Pang khmat. Ha. Nei ne pajin. Nga peit na jngai nga i kum ma khi de phli Madras. Ni. Nai kyrjaw ruh kumto. Dam kyrjaw pat me sngewbha hat me khmat. Ni. Oi kein me. Nga leh tang shu khie ne ba thiah ruh dap i tang i ma khmat. Ha? Khmat ruh ka don eit sali. Oh no. Shi me bit. Wat u sñiaw ruh don eit me. Oh, ngam tu. Oh no. Are, bap re bap. Are, kumno? Kumno phim ïahun? Haba U Blei u ai ar tylli ki khmat. Phi sha phi dang ïa pyndon sa saw tylli khmat. Ani, me sha ar ngut. Hangne la dei ban ai noh marmar uwei u bol. Long ba me men ïa khrong te. Men ïa khrong, men ïa bat bad u dieng. Men ïa ïoh pisa ei me. La kumno kein Basan, mynta baroh baroh ki pang khmat lut te. Pang khmat? Ong pang khmat. Baroh kato ka dei ka jinglor ni te me. Khmat jong me kin shu ïoh pang. Hana dang men hynnin men shisngi ruh ka lok jong nga katba ka dang ïa sum hawa me, me ïa peit tu. Na kata ka daw me ïa ïoh pang khmat. Kata ruh ong ka jingpang khmat. Jingshisha me dei ban la, ban ïa khot noh da ka jingpang lor ni me. Ani Basan, kren ban ïa kata ïa ngi. Phi wat sarong than. Poi ka sngi ruh phi ruh sangat. Wat sarong? Oi, kein. Tip sha mynta, ba ka dei ka jingpang asal te baroh ka pyrthei. Sa ngut. Oh, long na kata ka daw me ïa deng ïit baroh ar ngut. Okay. Mynshuwa me ïa deng da ka mas, long mynta me ïa deng da ka ïit. Ani, sngewbha jong me sha. Long me ong ïa nga wat sarong. Nga te, ngan ym ïoh ïa kane ka jingpang da lei lei. Lada ngan ïoh ma nga. Baroh hap shu ïa shong paikhana. Ani. Sngew jynjar ta pyrthei mynta ni. Baroh baroh ngi pang khmat lut. Oh no. Ni. Nga ruh nga pang khmat kumne ni. Sngew jynjar kata te. Dawai ruh ym don. Tip ta da kano, tip ira. Oh no. Sngew jynjar ta pyrthei mynta ni. Oh. Tang ki ummat suda ni. Pajin. Oh, Pajin. Oi, mano? Ade. Basan ma. Pang kai sini. Phi dang ïit sa? Oh, oi nga. Pang khmat te Basan. Pang khmat? Ha. Nei ne Pajin. Nga peit na jngai nga i kum ma khi de phli Madras. Ani ne Basan te. Nang kren beiñ than re, phi ruh shisien ka sngi ïoh, phin sa ïoh te. Phin sa ïoh kumba ïoh nga te, phin sa sngewthuh artat. Ngan ym ïoh re, nga te da lei lei. Sa ïa peit ïa kata. U ki bun ki khynnah kiba hangtai ruh em. Ki ïa deng da ka ïit. Nga ong sa peit kai lada ïoh ma nga ngan ong te hap shu ïa shong beit ha paikhana. Baroh 24 kynta. Te. To sa ïa peit pat. Te kane ka jingpang ki khot ka jingpang aïu Pajin? Nga sngew te ki ïa khot ka jingpang aisik. Aisik? Ho. Long ka wan ai kane ka jingpang? Kane jingpang nga sngew ka wan na thi na poh ka na Bangla, Bangla, oh, Bangla. Oh, na Bangla. Oh. Ani, ta te la jynjar phi. U mynshuwa tu u ai. Covid 19. Oh, Covid. Tu wan na poh China. Long kane ka aisik ka wan na poh Bangla. Ka wan na poh Bangla, oh, ki ong ki briew te kumta. Long kata te tang sa katno ka governor, oh, ka government kan sa lockdown mo Pajin. Kata te la ïa jynjar phi hap ïa shong quarantine. Phi tang sa katno la phah shong quarantine. Da leh ki briew kumta ki hap shong, oh. Social distance kano, mynshuwa 1 meter. Mynta 1 kilometer. La thikna beit. Thikna. Kane kan sa wan, hooid. Te phi la ta dawai aïu pat? Ni Pasan dawai ngam ïoh re te. Tang ban pei ruh ym lah te. Leit kit dawai shano. Ym lah re ym ïai ruh ym ïohi re te. Ani. Peit shane Pajin. I don iwei dawai drop te. I ba ki die 10 tyngka. Tip kyrteng kumno te. Super Glo. Oh, Super Glo. Drop dei Super Glo na khmat. Thikna, thikna kan jem noh. Te ngam don re te. Sa wanrah phi kein. Phi kham shang shane shatai ïoh. Oh, hooid. Ngan sa pynrah hi ma nga mo. Ngan sa pynrah ma nga. Ngan sa order. Namar mynta lei pyrthei order te nai khuslai sa la don ma nga. To Pasan to. La leng ar khmat te sngew ban jem noh la kwah jem noh te ni. Ani, snei mat. Mih tang ki um ruh shibun shibun te. Ban dei kiba lut lei la lut te Pasan. Kata te la palat hi Pajin. Te Pajin. Kane khmat jong phi te la ikop ban ïoh lei sa ka guitar, phin tem da ka guitar em. Buh soh buh la khmat la heh kamai bha te kane khmat. Ni Pasan nga la ong te phi. Ka ktien ka ong, wat kren beiñ te. Ïoh phin sangat. Nga te da nga kren beiñ kano kano ruh da lei lei. Nga naduh ba kha i mei haduh mynta ngam ju pang re te shisien ruh. Wat tang ka pynhiar ruh ngam ju ïoh. Biang kein Pasan tang ba ynda phi la ïoh te ngan sa peit kai. Oh, peit kai. Hooid. Lada phi kwah ban peit kai ïa ka jingïalehkai jong nga wan ha u snem 90. Mynshuwa dang shu thep kol da ka cycle kick te. Ani ka jingitynnad te phi kato ka por. Em Pasan, ngam ong re te ïa ka jinglehkai jong phi, nga ong ngan sa peit kai te ynda phi la ïoh ïa kane ka jingpang te. Ynda la ïoh ïa kane ka jingpang. Hooid. Ngam ïoh hi re, ngam treh hi ruh ban phong ïit kum phi kumne. Nga te, face to face, eye to eye. Te, to kata. Nang shong phi, nga ngan leit noh shuwa kata. Namar nga la kyrkieh te. Leit noh. Oh. To, sa ïa wan kai pat kein Pasan. Biang. Da wan beit tang nga te, hooid kein. Phi pat phim ju wan re. Em, ngan sa wan kein ynda la koit te mynta ba pang te. Oh, ynda phi la koit. To, don bok ban koit kloi noh. Oh, to. Nga ruh nga kynjah te. Kwah ban ïa shong kai teng bad phi. Hooid. Ka don ka khana te. Puri skam. Ka samla ruh mynta bhabriew bhabriew. Mynta nga la jin ïoh samla te. Oh, te nga la kwah koit noh te. Te, sa wanrah kein te dawai phi mo. Hooid to, sa kynduh pat kata. Oh, to, Pasan, sa leit suk mo. To. Ani. Ai, ka khmat long shu, tang ban peit ruh ym lah shuh ani. Tharai la dei ka jingpang khmat. Uff. Te ba la ïa bit palat hi, la bun palat ki nongpang. Tang ban peit ruh ym lah shuh. Oi. Tip Pasan don em hi. Oh, itai. Ade Pasan, khlem leit jingleit de mo. Don beit ïing. Ade, long balei kumne, balei phi dei khmat? Shu kwah dang kha ngi namar ba pule kot khubor phi Pajin ban kham ïohi. Ani. Haba nga peit pat la i kumto. Makhi Madras te. Makhi Madras? Oh. Dei re. Nga shu deng hi namar ban deng da ka bali ruh ka phalang palat te. Tang ba wan sa Pajin shong ne. Batai. Oh. Khubor ban ha kum ta hi. Kei. Ha? Peit shane Pajin. Nai ïathuh briew de mo. Kei hooid. Tang mi thui de. Nga deng kane pang khmat te Pajin. Pang khmat? Hooid. Te nga la ong lypa. Kane ka deng briew palat kaba ym long re te phi. Ta ka nga la ong ïa phi nai. Dei kumba ong phi mynne wat beiñ ïoh ngat. Na kata ka daw nga la ngat. Jesh Pajin. La sngew jam daw bha nga te. Sngew nud shuh re ban mih shaei shaei ruh. La lehraiñ briew. Peit sa ngi te mynta la phi. La jem te ngim bym beiñ briew te. Phi tah da kaei Pajin? Nga tah da ka buiñ. Long phi ïoh buiñ? Oh, nga leit buiñ aïu? ka buiñ nga leit sha kito ki briew kiba la ïoh khun te. Oh, ki briew kiba dang kha khun. Oh, dang kha khun. Pynjaw da ka umbuiñ na khmat. Long nga ruh ngan leit noh ha kita. Leit kein leit. Ne, oh, ïoh kan kham jem da ngan leit. Ai ha kaba dang samla. Ka don buiñ se kato. Oh. Toh, nga shu mut kein ïoh don ba ki kynthei te. Pat ïoh khun te Patsan. Oh. Don se na. Toh kata. Te leit ïalam, leit ïalam lem se mo. Namar ngan leit hi lem. Shu jynjar phi tang ban thiah ruh. Nga shu kyrjiaw beit te. Nga shu kyrjiaw namar ba ni ka eighmat ruh sngew kumba ka dap beit shi khmat te. Phi leit ba la beiñ briew te Patsan. Ong shui kumno. Ta kein. Ka tharai kane ka la dei kata ka bainong. La don mano re mano ka la ai bainong. La ti kan ai kata te. To Patsan kata ïalam lem. Nga kwah ban leit ai buiñ kane ka khmat te ba kan jem noh. Ah, pat poi re pa jin kata ruh. Em Patsan dang slem. Tang ba Patsan. Mynta ïa phi la dei ban pyndeng kaita noh bad u bul te kham heh nong. Peit me nai. Kren beiñ than re. Te phi la kren teng nga te nga ruh nga. Shuwa nga kren lut ta me nai kren ïoh nga bam shibit na khlieh. Te. To map Patsan ta. To ïa nga dam shibit ngan tit ni khla. To da poi ïa. Ah. Pat poi na kata ruh la thait. Are, pajin Patsan jai kumne. Ah, mut. Kai da. Ade, i khan ba ïa Patsan. Balei dei ngit kumne? Oh, ngi mut ban leit ta dawai khmat Patsan te. I, to me sngap. I pang khmat te kumba pang nga, kumba pang phi. Me, em phim pang re, ngam pang re lang shu kwah. I thok. Deng khan kumne te. Oh, mynshuwa phi kren beiñ ïa ngi mo? Mynta te phi la ngat. Hooid kein, mynshuwa kren beiñ ïa ngi ong kharkhrong. Kumta se, ïa ong kharkhrong ïa phi. Hooid. Mynta te phi mut leit khrong noh. Sa ai bul ai dieng noh. Ba kan kham heh kamai.